khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka tnat kam pohïing political jong ka sorkar jylla ha ka la sngi U Blei ka 26 tarik u Nailur 2022 ka la pynmih ïa ka jingpynbna ba la mynjur da u Lat ka jylla ban thaw ïa ki lai tylli ki regional committee ban sor jamin ïa ki hynriew tylli ki jaka ba ïa ka jabood hapdeng ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam ha ka wat kaba ar. Ki hynriew tylli ki jaka ba ïa ka jabood kiba dang sahteng ban pynbeit ha ka wat kaba ar ki kynthup ïa ka Langpih kaba hap ha West Khasi Hills District, ka Borduar, ka Nongwah Mawtamur, ka Desh Dumria, ka Block 2 kaba hap ha Ri Bhoi District, ka Block 1 bad ka Psiar Khanduli ha West Jaintia Hills District. Ïa ka Regional Committee na ka bynta ka Ri Bhoi District yn khlieh da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla Bah Prestone Tynsong kum u chairperson, katba ki dkhot pat ki long Bah Daskhiat Lamare uba long Myntri ka sorkar jylla, u MLA ka Nongpoh Bah Mayralborn Syiem, u Bah Jambor War uba long Executive Member ba peit ïa ka tnat elaka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u MDC ka Umroi u Bah Rangkynsai Kharbuki bad u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District kum u member convener. Na ka bynta ka West Khasi Hills District ïa ka Regional Committee yn khlieh da u Myntri ka sorkar jylla u Bah Renikton L Tongkhar kum u chairperson bad ki dkhot ki kynthup ïa ki MLA kata u Bah Macmillan Byrsat, u Bah Kimfa S Marbaniang, u Bah Gigur Myrthong uba long ruh u Deputy Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, u MDC ka Rambrai Jyrngam u Bah Bajop Pyngrope bad u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District un long kum u member convener. Na ka bynta ka West Jaintia Hills yn khlieh ïa ka Regional Committee da u Myntri ka sorkar jylla u Bah Sniawbhalang Dhar kum u chairperson bad ki dkhot ki kynthup ïa u Bah Lahkmen Rymbui uba dei u Myntri ka tnat kam pohïing, u Bah Comingone Ymbon uba dei u MLA jong ka Raliang Constituency, u Bah Nujorki Sungoh uba dei u MLA jong ka Mowkaiaw Constituency bad u Bah Thombor Shiwat uba dei u Chief Executive Member jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, katba u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District un long u member convener. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.